Kajing kublai Christmas fi baro ki par mai ki jongi ki par samla ki bidan hi palang shnong ba pher pakum juro ki parlok ki ba pej yakni online service ka bangi kum ka seng sama assembly jonga balang bule iglesia megalaya ki pelong hakani ka sngi hoi kini golong ko program ko bakarpang ko jongi ka seng sama assembly ya bangi on pelong hakani ka sngi ban rakhe ya ka sngi ki jungwan kejong praju Jesus Christ but kam tamru bagi rakhe kini si Christmas da dono bakam sim ro kamen hoi kini kisnam ki balai no ngila ya kendu i kijing e ki bon ngila kendu ya kijing sosi ngila kendu shibon kijing tenjo ha kijing im ndangi kermans kam bangi don ka jingat kwas kam baling ba kini Christmas ngin yo ya kijing kerman babha ngin yo ya kijing mai bor ha kamen sim go jingi bakam dam ngin yo ya kijing keman bashisha kaba wan na utrai Jesus Christ belong sim utrai ki try bos sim ka jingsok tek pastang jokan ni jing senglang ka jing heli ka poro menta min son stang na ngir wai lang ka jing wai na ka kot jing wai ka jing wai ka bashispa arpulai ka jing wai ka bashispa arpulai ka balong ru ka jing wai jong ka jing ro ba ka jing mani ka jongi yo utrai Jesus Christ ka jing wai ka bashispa arpulai bong try long usim utrai usim junom kujat beriu tu ali perthai borok tu mani pendon buram yau da kasuntur tu pla ka kerteng ba pla yaro utrai perthai borok yau pendon buram yau utrai jingi usim ka jingwai ka shispa arpulai Try long the same, try long the same, try the same.
Te mentapat nga subaban khot ye iwe ni parsamla imis beltrisha mar benyang ibulong ro iwe na ikon samla jang balang bladap pan pentebet channel dia hakakam gujong try te khot i ni por menta bin wan chakmat ban pulina ketien jong play pat ban bu ching twai Kajing kubri Christmas basuk ke pi baro aga kerteng ka bathyang tam kajong usim kajing suk ku Jesus Christ hakani kajan hakani kalimat ka bamenta haswai ka bagin yo bandam hakijing duai ngan pulie kendiat na kaktien ka em kajong blai ka batho shapang kajing wan long breu kajong ulia usim kajing suk ngan pulie ningkong na ka kitab Isaya kal nang ka bahinyo ka khat ka khat saw nang ta na ka gospel kat kum Matius kal nang ka ningkong kad khat ka arpho hadu ka bar phulai Isaya kal nong ka khandai kad khat ka henriu bat khat du e na Timothy ningkong Timothy kal nong ka ningkong kad khat ka khat san ki kentien ki jong blai yong kumne Isaya hinyo kad khat ka khat saw namar kata utrahi un ai kadak ye phi hakmi kathai soti kan pun khun kan kharu yo khun an khat ru ye ka kerteng jong u Emmanuel Matius kalnong kabaningkong kadkhat ka arpho hadu ka arphulai Henry haba udang pusan ye kini ki ai ru hakmi u angal utrai ulapau hau hakajing pho sniu udaong ko Joseph u khun u David wat ship tiang ban shim hame ka Mary ka tenga jongme na baita ibalapun haka ilong na umen siam bakhut kan kharu yau khun men khat ru ye ka kerteng jong u Jisu naba un pen yala ki breu na ki pop jongki la le ye kani baro te ba kumta an pendap ye kata balaong utrai da unong itulpa udaong hakmi kata kathai soti kan pun khun kan kharu yau khun bat kin khat ika kerteng jong u Emmanuel ka balong habalabatai ublei lem batni Isaya galnong ka khandai kad khat ka banriu namar hangi lakha yau khun la yau khun hangi te ka jingsen shar kan long halor ka terpeng jong u bat an khat ye ka kerteng jong u bapla u nong sela u blei ba krawbor u kpabam jukut usiem ka jingsuk ka shiti ka baningkong ka jong apostol Paul sha Timothy galnong ka baningkong kad khat ka khatsan kani kektien ke basisha bat ke bebit ya ke ban pediang baro par bau Chris Jisu ulawan se ke perthai ya ke ban penem ya ki bapop na ki bangalong ubakong san tuin pai show blai ha ki jing duai au blai badau pa ji ba beneng kaburam mat ke jiro kalong tangi me ken ku kenrat babha ya ke ba metrai mem jino ingi ha ki por baro ongi aingu yeme ken ko krat bie de ling ba jong kan kapor ha ka bang yo ban shakri yeme ken ko trai kerpang e ken ko krat ha bang yo ban ken mau ye ka jiwan long brio ka jong me sisla jong kan ka khando ongi da aingu e ken ko pa bi ye ka jing ye ba ka jong me ba de ka jing le isnei ka jong me ko krat ye ka jing em ka jing me kwa ban si spa me kwa ban pen em mi ken ko krat ongi aingu ru yeme ken ko trai ba bha ye ka ba me wan se kan ka sla ju ko khando ban long ka jing suk ka jing em ka jonga ban long ka jing suk ken ko krat ha ka jing em ka jing shisha trai bi ye kum ki banget ken ko krat ba bha ni la mat e ka jing suk ka jong me ko krat bi ye wada bangi ya ken ko trai ba bha ap deng jong kan ka per thai ken ko trai ka dap de shibun ki thma bat ki jingele ken rat bi ye ling ba ju ki artli ki snam mi ki bangila ya ru ken ko rat bi ye ha ki jing tan ju ki ba bon ken ya blai ba bha trai bi ye ni snow ken ko trai bi ye bangim don bor en rei hang ta trai ni snow ken ko rat bi ye ka jing suk ka jong me ka ba yai ri jai jai ye ka jing em ka ji ken ko rat ki por baro trai ni snow thu ye ka ba me long lem ban ni ken ko rat na ka khat beneng melawan shika kondo trai ban hasanda ji ban ai boring ban ai ka jing kermen ni hapdeng ka jia lenti ki ba ki jungi a trai ni long kum ni kum gi long menta na mar ba me ken ko krat bi me long lam ban ni ongi ai ngu ye me ken blai ban ka khat beneng me wan ken ko trai ban long lem kum ba long lem ngi
Bat ban kersyani ban ai boringi melawan kan ko try ban pen khia ruingi kan ko krat nei ka jinglong pap ke ji krat ba kodor eling ba jang kan ka Christmas ka bangi ban ken mau kan ka snam try ka long ka jing dwai ka ji kan ko krat bie de ba ka per thei sat lak kan ko krat ba pha kan ya ban mat ya ka ju ka jing suk ya ka bangi lamat kan ko try ka jim ka ji wada preng ke ji le ka jing suk om namar bangim shin lamat shui ke ji Henry ka jing suk try ka balong ba me melong ringkat bat ni kan ko try ka ji le mela ya ringkat bat ni bat ban ai ni ka jing kermen banang ya chaprang hai kita ka ji le baro a try ba baling ba jang ka Christmas kan ko kruan kat bang ni banang ken mau kan ko try ka ji wan long breu ka jong me sha ka khando ya rap ruingi kan ko try bang ni ban ken mau ya ka kular ka jong me ka pamanwan pat sa sisien pat kan ko kruan ba melong blei bala pendak ila ka jong ka kular ka jong me ka mamla kran try ba men pa ila ujong kun mela pa kan ko kruan bie hadian bon spa snam bat ken rat ba ba haba mela kular ba men wan biang sa sisien pat kan ko try kum ki bang ya rak ni bangin long ki bala pen kre kan ko kruan bie de ban ye ap ye ka jiwan arsien ka jong me kram dak lat try ba bai ka yung tian ni ka mamla kran kan ko kruan ba men wan biang ban sim no kan ko kruan bie de ka jiwan arsien ka jong me namar kata kan ko try ba ba na ye pen thamai ngi kan ko kruan ling ba jong kan ka Christmas kan ko kruan bie de ba man la ki jing jam kan ko try ni yo ban pen kre kan ko kruan ye ka jiwan arsien ka jong me try ngi dai ti kan ka por jong ka jing shakri kan ko kruan hai ka jialam ka jong me na ya ki bentai ki bedang sa hi baro nama ka kertain ka jong try jing no ni Jesus Christ ni dwai de ka jinget nan dapat shidiki babam ju kudru amen. Tu blai de kerku ye kitu ki ketien ke pen sngau ni ka ketien jong blai bar kum juru ya ke jing dwai ke bala khot kerpat hakani ka por menta tingin pot pat chakwe ke benta jong jing seng jong ni ka por menta ba kata kalong ni sngau ya ka special number na email salumison tinga swa ban khot i bin wan chakmat pan ai ka special number jong i Angels appeared unto shepherds, bearing the news of his birth. Glory to God in the highest. God had come down to the earth. Shepherds sought till they found him, and wise men brought treasure and myrrh. Surely one spoke to the others, we will never be what we once were. Glory to God in the highest. Peace and goodwill be to men. Emmanuel has forgiven my sins. Glory to God, I am not what I have been. Oh, how my heart well remembers first time I heard the sweet news of this Jesus born of a virgin, carpenter, king of the Jews. Though I was not with the shepherds and had less to bring than wise men, I too have been changed since I've met him. I am not what I have been. Glory to God in the highest. Peace and goodwill be to men.
verok sentov shalom lekwari. Emmanuel selahi al shikoche shivala el gonelo hai shi hai chi. Emmanuel has forgiven my sins. Glory to God, I am not what I have been. Glory to God, I am not what I have been. Ublay ndukur khu shishay pigi khon samla jang balang bila ai preng jangi yak jing roi ka bathiang shisha par ublay na nang kan tiu pi ya kasap bila man shakri ublay lingba ki jing roi te ni ka por matangin poino ak banta kham song preng jong jing seng jongi makata kalong yo asngo ka khubo na tien jong blay na reverend s khongtem par isokman shibon e ka jing kat ka jongi par ingej kam balibak ni ka khubor kan long kajing aiman simi baro kan long kajing kentiu ya kajing syakri belai ba khamtam kan long ka burom ka bokrayu belai apa kum ka digasi ka kerpang ngiyo ban yasngo ya ka khubor Christmas nai pastor jangi de shobin yasngo ka khubor na ka tiang jong belai min betang ya ban rwai ya kajing rwai jo kajing ro ba kajing mani jing yo try na kajing rwai ba shis pa shi po kajing rwai ba shis pa shi po pen kraw burom kerteng jisu bat angel tu ya ro utrai usim dari tang bu buram halor boro utrai usim dari tang bu buram halor boro irwa ke jirwa ba shispa shipo Jisu bat angel toya utrai usim de tama buram halor baro utrai usim de tama buram halor baro Piki blasis fajon utrai jeng pen emki blayom tang Jesu berom to ai hableng peteng barom tang Jesu berom to ai berom Lord Barom Token till not to resajam Ye Jesu to yarom Tan Ye Jesu ingen tong sim apodo not barom Tan Jesu ingen tong sim burom halor barom go judge ben real go telit par geleng pertek barom wandem uji sedong besar tanha Wandem Jesu nong besar berom Lord barom bat angel koi barolan
halen de jonki lom ya Jesu ngen resalan jenom ngen ya rom ya Jesu ngen resalan berom halon barom on da mark ngen iya ngen dem ngen waya rom ngen yai pen krau kerteng Jesu hakedo non barom ngen yai pen krau kerteng Jesu berom halor barom I nong yalam juga ni gajing seng ki paras semla ki biadon rengkat hagari kapur juga ni gajing syukri lem rubat ki paras semla ki badon hagi balang shnong ki bapher hoi naga mentajong piru kom ki parabangit ki bapet bat ki bakmi leng ba juga ni ka jinga seng kebelapan kre bat kebelapan baik daga seng sama assembly kabolong ru kajing syukri kabakar pang hagabayadai ban rakhi kajing walang briu kajing utrai jung yu Jesus Christ bat kini galong gajan mit jung kajing syukri ya kaba inyo kabolong keadaban Christmas maka kita kini kapur ke pemerintah ngashim ya kini kalat ban ai kublai ada ban Christmas sipi baro iwai haka kerteng kajang utrai jungi uji sukres kapenta jung kajing ya selok haka diga por haka bayadai baka diga penta jung kajing syukri ini ya pajak ringkat lembat nga ya kaba pila pensyam naga gospel kat kum ulakas naga lenong kabaningkong kat khot nadu ka arpen riu hadu kebalai kupra ngan puli kini ke benta juga ketin ke jong belai komba kadon haka ya ka kubor kabayadai bat kan dikajing syakri Tiha ubenai uban riu lapha iau tau angel Gabriel nau belai sesnong hakalilaya kabakarteng gana seret sekatai suti kabalayate ketien baru riu ubakarteng ujosap na kayeng udabet kakarteng kata-katai suti te kalong kamari uta u angel ti habulalek hapo syaka ulaong kublai pa kabala yo ya kecengai bakrau utrai udon lembat pa lakir khu ya pa hapadeng ki kentai kate kalas ngokus lai na kata gajing ong jong u bat kala puson haladi hatu kabakumno kala banlong kini gajing kublai uta u angel ula ong te haka tuat septing komari naba phala syam kajing ai badu belai ti hakmi pan sepun khun halaka po bat pan kha yau khun bat pan khot ya ka kerteng jong u jisu uni unlong ubakrau bat an khot ya u khun ubahakli tam bat utrai bo belai un ai u ya ka khat udabit ukpa jong u bat un sinsyar halor ka ying ujakop balar halakarta bat kahima jong uru kaban om kutsyu di kameri kala ong ha utau angel kumnu kani kala panlong habangam pat itu yau briu utau angel ti uri thu ong haka mensim bakhoi unwan apa bat kabor ubahakli tam kan ka halor jong pa namar kata ru
ya ita iba khut ya kiba onka on khot ukun ublay hakmi iru ke Elizabeth ke kur jongpa karu kalapun kun sinrang haka jilong temen jongka badune ulong ubnai uban riu yaga ya kabla jukhot kabalengki nabaka weiru ke ketien na ublay kan omlong klem kabor kamari te kala om hakmi ke syakri uturai tu kan long hanga kat bakom ke ketien jongme ti uta u angel ulalek no naga haga bayadi bat kini kit khot yung ke ketien ke jong blai ka subject ka bang tua banbu bangi perkaplang leng bagani ka benta ka ketien ke jong blai kalong ka bakumnu ka jingpen krek ngidon ban pediang ya ka Christmas ni ka jingwan long briu ukon long jiso tungi pendama ka jing duai au blai buk pa jing ba beneng wana jan jemetrai ka ga jan kada aingu ime trai ba melong blai boju ino ba melong blai ubadan rekat lembat ni kenrat ni wana jan jeme hagani ka por lemba ju ga jing sigri duai ga jing don ringkat ka jeme ko trai ko mamelai lam nu bas dang juga ga jing sang ko trai leng bagi jing ruai leng bagi jing ru duai leng bagi jing pule ka ketien ka jama hoya trai leng bagi ka por hai bagi on pai leng bagi ketien ka ba im ka jama leng bau sigri jama meda ayo blai halo yung sigri jama ka benta ka ketien ka jama ban yal blai ban men yalam ya ka benta ka por juga jing slok daga jing lam musim jama tu wang no blai ka jing penwet pentut baro pelaj atrai jisub ini ka jing penwet baro ai bagi ka jing sigri leng bagi ketien ka jama kan long blai ka ba pendap ka bor ka jong musim jama na ai ti le digu try lembari upai lang jama ha ka jing pensat bor ka jama bat ai ru bagi ketien ka jama ka try kan yo jaga haga do lut ka jing haga kerteng ka jong jisu ni doai amen ka subjek pedeng ko mengelong haga bedi bagi ka benta ka ketien ka jong blai kalong ka bakumnu ka jing pen krek ngidon ban pediang ya ka Christmas ni ka jing wanong brio ukon long jisu ki para semla bat ki para banget biet haba bila snow ya ka jing pulen bagi ka ketien ka jong blai ni hani ka benta haga benengkong ya ka blai ulapha yo angel ju ban lek syakatai soti ya ka ban thu ya ka khubor bat kumjo ya ka ban khublai ya ka ban ni ya bangi phai le mai ka tien ka jong blai haga ba nengkong ni ba kameri kaladon haga ta ka jing kuslai ki jong ka haga ba ka perkhat ya ka jing khublai batlong bakala pusan ya kini kasur juga jing khublai ka jong one angel labangi pai leng bagat khot ka ar pu kendai ya ka ba u angel u try ulong haga khublai pa ka ba yo ya ka jing ai ba krau u try u don lem bat pa la kir khu ya pa hapdeng ki kentai kini ke jengku belai kalau penlong ya ka ban perkat ban puson ban mudur ke bakumnu kalau ai ke jeng temu juga ne ke jengku belai nama kata ngi ko mengalong kadon na ke jengku selai hagat khot kawar kundai gong kadon na ke jengku selai bar ke puson ya kini ke jengku belai ke bawan haka Bada bangi pai, jika dia bentam, kat baka kemeri, kada pusan berpenkat, ya kada jing, kublai, kapa kerpang nak bajongka, Henry, kalau yo snow, saya ka wipat kasur, kapa keren naka, ya ka benong, tuat siap tieng komeri, napa pala siam ya ka jing ai baru belai. Kata kalong ya ka baka kalau yo snow lengba kani kasur ya ka bakawan
ya ka ban sngau ban sngau ka dau angel jong trai what shifting ko Mary nabapa la syam ke jingai ai baru belai te hakmi te phan sapun khon halaka po baru ya ka bang angel utrai ulong bapan sapun khon bat phan khayo khon bat phan gerteng ya u jisu baru ni unong ubakrau ukhon jong ubahakli tame baru try bo belai un ai u ya khat udabet bat baun sensar bat bakahima ka ju kalong ka bayai ne sedo ki babam ju kot kan ne hado ki babam ju kot kini kalong ka bangi habangi pule ye kini ka khat nak tien ka jong belai nadu ka khat ka bar kendai hado ka balai phai bangi bagat khat ka bar pusau kai ya ka Mary kalau ong ha ba kala snuto ya kita ki jingmot jogata ka jing khublai ka lawan naka haba uni angel jo trai ula ong haka ya kata ka bentang ka be dei bat uta uban jo ya ka ban pun hakpo jongka ni bagat khat ka balai pisau ko ong te ka Mary kalau ong ha u ta angel kumno kani kanlong habang ampat itu yau beri kumno tikini kanlong habang ampat itu yau beri ikan mau habang ipule ke dekat kebar pun riu bar kebar pun yau hang tu ye tu yengi ya kaba ublai ulapa yau angel Gabriel ya kaba lek sekati soti ya ka badang don ke jing te ktien bat ubreu ubakerteng u Joseph dei namar kata ya ka baka Mary ka ong kumno kani kalakan long kalapan long bangi baungel jong turai ula keren naka hagat khat ka belajusan utau angel te udah itu udah ong naka uman siem bakoi unwan napa bat ka bor ubah kli tam kan ka halor jong pa nama kata ru'ya ita iba khoi ya iba on khot ukun ublai hakmiru ka isbat ka kur jong pa karu kalapun kon senrang ha ka jinglong temen jengka baru ne ulong ubnai uban riu ya ka bala jukhot ka balengki baru try ublai leng bau angel ju ulapen shisha ha ka Mary daga baong ha ka khot ka balai punyo nabaka weiru ka ktien na ublai kan omlong klem ka bor hanging yui ba angel jong try ula pun syaya ka Mary apa kali kumno kini kelak benong Henry ula pun syaya ka bat ula pun skamru ya ka baka ketien ka bami laka sentor ka jong ublai naga ketien ublai kan omlong klem kabor kabamut ya ka ka balaong kan long bat on pendap ya ka kabala keren kan long bat on pendap biaka bat ni namar kata habaka Mary kalau yo snow yakini kijing keren kiba uneu angel jo trai ula pen snow ka hagad khot kabalai pupra kalau ong ka Mary ti kalau ong hakmi ka syakri utrai tu kan long hanga kan bakom ka ktien jongwe tu kan long hanga kat kom ka ktien jongwe ki parasamla bat ki parabengek ki ba ki jonga ha utrai jisu habangi pai ka dika bentam joga ktien ka jong belai bat habam ngile shim ye ka dika bentam ka jing keren jong ka Mary
Hakabay day ban kot kabalay pusaw ya kabakal ong kumno kani kanlong habang ampat itu iyo brio. Bat ya kabakal ong hau tau angel hakmi kesyakri jong utrai to kanlong hanga katkum kakdien jong me. Ni hangi kidon sau teliki eke ki jinglong babha ki bakameri kadon. Sau teliki eke ki jinglong babha ki bakameri kadon lengba keni kabenta. Banangit badi kini ki jinglong ki badon ki bau blai ubo yoi baula syam ya kata jing snowpa. Barulah syam ya kata gejing ai hau namar kata ya ka bau ulajit ya ka banlong kata kaban pun ya ukun ublai kini ki saut liki jinglong ki bakadon ki jinglong babha ki bakameri kadon kabaneng kong ngin yoi hang ni ya kajing long besngur ha kajing mot bada kajing perkat jong kameri kaong kumno kani kanlong yoi ya kajing long besngur kajing mot kajing perkat jong kameri. Bad kabar kabangi kajinglong kababha bakameri kadon kajinglong kuot kadok nut jongka kumno kini kalak banlong habang ampat itu ya ubreu deka mensim kabakot deka mensim kabalong kabakot kabamdon ru ka keren ya kini ketien kabami nadu kadok nut kajongka berkabalai kajinglong hangi kababha kabangi i bakameri kadon kelong kajinglong hok kabakup hakajing kajongka kajinglong hok kabakakup hakajing pada kajinglong kajongka haba ngampat itu ya ubreu kong kajinglong hok kajinglong don kajinglong kaba arsap akam Henry kedon ya kata kajinglong hok kaba kenut ban pla kumbagalong barkabasau kajinglong babha kamari kabangi ihani kelong kajinglong basisha jongka kajinglong basisha jongka hakaba ngiyui haba kalayo snow yaka ai kabal keren hakaba angel jo try ulay tu yaka ai kaba kakan long bat kanja bat yaka ba ula pen shisha ru ba kam ka Elizabeth ru kalapun kon sinrang baru ni ulang benai uban riu yaka bala jukot yaka kabalingki bat haba ula pen shisha hakabau ong naba kawiru ka ketien na ublay kan omlong klem kabor yui yaka ketien yaka bakameri ka ong ha uniu angel jo try to kanlong hanga hakmi kesyagri utur jong utrai to kanlong hanga ngiyoi ya kajinglong basisha kajongka bakagloiban pudiang ya ke kajing pensisha ya kajing pensisha leng bagakten kajong blai kabamino na kisentor kajong blai kapediang ya kata kajing pensisha kajong angel jong utrai lama kata ngiyu ikan ya kejinglong basisha kabadon naga lama kata ngelaban ong badai hakum kani kebriu kau belai ulayo i ya kata kejinglong babha kibakadon haka ulajit ru'yaka
ban pun ya ita iba khoi iba on kha hagat khat kabalai pesan ya ka bangi lupi klong namar kataru ya ita ya iba khoi ya iba on kha on khat ukhon ublai oloi jit ya kameri namar ka jinglong babha ki bakadon haka ya ka bakan yopun ya ini iba khoi adu kata-kata ibalong ikhon jong play ki prasamla bat ki parampi jong trai Jesu ka jingkeli mentang kalong yang bat ini hakini ka por ka pamtang haga jingem ka jongi haga jingem lenti ka jongi bat kham tam haga jinglong jingem ka jingi ka donut ka jongi ni pun ya ke bakumno hake jingmot jing berkat ka jengi ni pun ya ke bakumno hake ngi ke ai ke badon hake donut ka jengi bat hake jim ka jengi ka bang em ka meri te ka pun ya ite iba khoi kani kalung ka jingkeli haga bakum kani kapor haga bangi pen krek ban pediang ya ke Christmas nei ka jing wan long briu ka jong khon long Jesu ka jing kali kalong hatu manga bat mangi ngidon ya kini ki jing long ki bakameri kadon kini ki sautli ki jinglong baba ki bakameri kadon ngidon em haka jingem ka jungi kata kalong ka jingkeli kata kalong ka jingkeli ya ka bagi don kam ya ka ban pet badan kami na ka mata ya lagi lengba kani ka jing syakri ka jan me kameri tikadon yagi digi sautli ki jinglong ki babha ki badon haka bat kala long kata kebelakirku na pedeng ki kendai kala long kata kebelakirku ha pedeng ki kendai Dina kata kabakumnu kajing penkrek ngidon ban pediang ya kenika Christmas kajing kali kabakumnu kajing penkrek ngidon haga donut kajing haga jingmut jing perkat kajing haga jingem kajing haga bangi penkrek ban pediang ya keni kesni kabakrau kajing walang beriu kajing khon jong blai Yesus Kristus bat ngayai keli yakini kijing keli hatu kini ki sau teli kijing don kijing long juga meri ki don na em ha kajing em kajing bat kajing yet kami nak mendai lagi kini golong ka benta kami ngidon kam ya kapan berkat barban puson ki para samla bat ki para bangit bi ki jonga how try Jesu ngalabanong ngagi ka por ka pamantang bunsin ki laki jinglong babha ni ki jinglong basniu ni ki jinglong baro ki mi na ketenrai ka donot ubriu ne ka briu bakin le ya ka basniu nekin le ya ka babha kami na ka donot bakan le karwan na ka jing perkat bat ki penon kami ya kata Dai makata ya ka bagaktin ka jong blai habangi puli lengba ka kitab ki proverb na ka long ba saw ka khat na ka arpulai habangi puli ya ka ktin ka jong blai ka ong tori khap ya la ka donot da ka basumar naka kiwan kijingmi kajingem
To sumar kop ialah ka donut. Bat na ka sumar ia ka. Nabanaka kiwan mi kata kacing em. Kawan mi kacing em. Kumnong ipin kre. Hatu kam day yang abat ia pi. Ia ka bangin sumar kop ialah ka donut ka jengi. Bat na ka sumar ia ka. Yo don ka ai. Yo don ka ai. Ngidon kam banri bat ban sumar bahaya ka. Kata kalong kabadon kam hadu kata-kata. Ya ka bangi day, ya ka ban le. Nama kata ngasngo perbi lembaga ni kapor ka pamata. Kalong kapor ya ka bangi hap ban yet bat ban kami ildi. Ngalong ubriu usamla ni kasamla ka bakumno. Ngalong ubriu ni ka briu ka bakumno. Ban ngasngo kalong ka badon kam bat ka badai yang bat ingiru. Ha ka bakum ka ni kapor jo jing syakri ka bangi pen kre ya ka ban rung ka tai keski ka bakrau. Ban pediang ya ka. Ya ka bangi duai mau udabit udai. Leng baga sam ka baju ka ba sispa lai pukandai ka khot na ka ba arpulai bat ka ba arpusa. Ya ka wong kum ni wong toyit yang a ublai. Batu tip ya ka donut janga to tenju yang batu tip ya ka jimot janga batu kmi la ka don hanga ka lenti beman batu yalam yang ha ka lenti bam jukot to yit yang a ublai batu tip ya ka donut janga to tenju yang yo don ka ai ka batngit kapom koi apa kata dot jangan yet yang atrai kalau kabadai masngo nak dajungi lengba jangan dikapor ya kabangin sim ya dengan junduai menung yet yang aku try baru masngo kalau kabadai ya kabangin le ya kabupol ong ha kasiti kabar kejung sikinong koren nagalunong kabakat lai kedekot nagabasan luong ia lade hito yit pi lapilong me em haka jinget ia lade hito perang pi hato pim itu ia lade bau Yesus Kristus sudah nabi lemda pilong kibala kentai no ia lade hito yit pi pilong me em haka jinget Yaladi to perang pi hatu pinip tu yaladi bau Yesus Kristus udan nabi yaladi aingan yet aingan kami yaladi habangan rung hakatai kesni bangan penkre ban pediang yau tau ubakut ubalang ukun jangan boleh lai kata kodok nut isung akalong kapamkut enam dan sekayu lada ka donut ka jang kalong ka pambek enam dan sekayu ya ka bon syong ha ka donut ka jang maka ta snu ya ka nong ha ka dikapur ka pamata kong ka badai yang apa dengi kan ya ka bangin sim ya ka ne ka jang jam ka dikajan met kamta nama kata Hagani kejing pen krek pen yok pen pediang ya ke Christmas. Ni kejing wan long briu kejing utrai jungi Yesus Kristus ne uklung Yesus. Ki para sama ki para banget ki bala pen yo I pen yo snoi ne ke kubur hagani ke jan hagani ke por ke bamata. Habangila yit bad habangila kemi yeladi bad habangila tenju yit yeladi lada nisnutu bapeleng kini kisau teli ki jinglong ki babha ki ba kameri kadon kim semladon hanga kim semlayo ban sotit haka jingem ka jonga tungin simno yaki haka dikajan mit ka bamta ya ka banle yakani daga bashim ya ka jingkot jingmat ka batamai
ban IT ban syak bau try un sandur temai ya kata kajingem kaji ai ba un sandur temai ya kajingem bar ya ka donot kaji bar ya kajing mot kajing perkat kaji bat ya kajingem kaji kan ai ba un sandur no ya kajingem ya kajing mot kajing perkat kaji kenang ba mangiru ngila bendon ya kajing long ki baba ki ba kameri kadon maka tak ketika janmit kapamata musngau ye kabanong hapdeng jungi lengba ketika kubur ketika por kapamata dong ini pai lagi jungi kemat seutra badan kut kerpat ye ke kerteng kajo banong ko trai isnei nak bajang yarap nak bajang em kajo ya kapangan yo ya kawan kop ya kata kajing long kabas ngur hakijing mut par kajing perkat kijonga baro sikatane singa perkat ya ki balong persya ya ki parabreo ya ki parasama ya ki parabengek ngadon kajing perkat kababakla kijonga tra ai atrai yang ya kapangan yo ya kata kajing long ngur hakijing mut par kajing perkat kijonga bangan perkat baik ya kababait na kam ta jongki wai bakaburom kelong kejome ai bangan yo ya kata kajing perkat kabamal perkat syua na kam ta jonga bikin mau lembaga kitab ke jong Jeremia nagalnong kabar bu kendai kedkot na bakhanwei ublei ukren ye ki kitin ong na bangatip ye ki jingmot ki banga perkat syapang jongpi ong utrai ki jingmot ki jing sukain te om ki jong ki jing sniu ban ai ki jing kerman ye pi hakapor kabakot jongpi na bangatip ya kajing mot ki banga perkat syapang jongpi ki jing mot kajing sukain te om ki jong kajing sniu utrai perkat na kam jingi ya ka bakot kajing ya ki babha om ya ka sniu perkat na kam jingi ya kajing ba kajing man pen ba yang man pen wandor yang man pen long yang ki kon ki jong oblai kiliala de hatu ngaju perkat kejing perkat ke basur ya ki waipat kai kejing perkat ke jang ka bangadan yo galong ka bangko ya kemat ke jong blai uboyoi kumboyoi ya ka meri katai sati ya kejing long sur ki badon hapo jongga berkebar ke bentak kelong tu ngin duai yo blai barbanong atrai tu ai ya kapangan yo long ubakut ni kabakut hakajing em kajanga kadonut kajanga kelong kabayidur bat kadonut kajanga bangandon berbor ban penkre ya kajong kadonut kajanga ban rikop ya ka bagan long kabakut pikin mau lima ketin ke jong blai haga kitab ke jong Daniel nagalanong ke beningkong kedekot naga bapra ka ai ka bangi ya ka Daniel usyam haga jingkot jimot ke ju haga ba kiladon haga jing long merau balat mu yaki ban ai yaki jingbam ki jingdi ki jong siem Henry Daniel ong kektin ke jong blai hakalanong ke beningkong ke dekat ke bapra Daniel lu ong kumni Henry Daniel ulat temu ala ke donut baun om pentingit yaladi de ke jingbam siem lemne de ka wan baun di namar kata ula kerpa ya orang ba ke yunok ba dei ban pentingit yaladi slow Daniel ti ubat skam malah kedonut bangan pentingit jaka dalai ruem ngadon negeri nongway ngan bersaki ila jong utrai ubablai jonga ngan pentingit ya kedonut ka jonga ngan penlong ya ka kabakut kedonut ka jonga
koki parasama hatung imtre kam dai yang aru ban sim yang abat ye piru ban sim ye kedi kecimot benam bangan yai ri ialah ka jong ka tok no bahkan long ka bakoi ba uta ubakoi uba on ka un yo ban syom ha ka tok no ka jong bat unian nyat ya ka jing nyat nanti ka jing em ka jong ka siti ka baning kong ka jong Petrus nagal nong ka baning kong ka khat na ka bakat sao bat khat san hantung i ya ka bakat ketien ka jong blai ka ong kum ki kun ke jing ko ngo ki bam penseri meringkat ya ladi bat ki jing kwa brai ba mensiwa ha kata ke jing bam tip Henry kumbau ta ubala khot ya pi ulong ubakoi tolong piru ki bakoi ha ka jing long jing em baro long mapi ru ki bakoi ha ka jing long ding em baro ha ka met bara ka mensem bara ki ai baro tolong pi ki bakoi hongga keten ga jong play perlu try cisu hokai halor lum hakabang syam ling baga gospel Matius ka basan nong kat khat nga bapra wong yiki keten wong sukki bakoi hakadok nut nabakin yo i play bersama habang ilong ge bakoi kadonot tu tepya kane ngini yo play maka takalong kain kabadai yang apa nyapi bani ape isikni kajing long kabakoi kajoi bat kabalai kajing long jaga meri kabang i kalong kajing long hok kabakadon naga kajing long hok kabakadon ha kajing em kajoka snow bagani kalong kabadai yang apa tingi bangin don kubikon sama apdeng juga ka pertai ka basniu apdeng juga ka pertai ka badap de kijing le ka pertai ka badap de kijing sudah bat ka pertai ka bang ya be ya ke ba andeng idon kam ken ban bat ya ke jing long bahok ke jing aga jing em ka jing bangin yo kup aga jing em ka jing klem ke jing long hok nyinam la ban pen sengop ha ya blai isnaya pelong yang apedeng juga jing em apedeng juga jing leti kabang hapan nyai limba kan ka pertai ka bedap te jing sniu ba ke jemban bakipap kiba jelai ya ka henrei ai baskam yang bangalong kesamla ubahok haga jing long jing em ka jwa ya ka pangala ban pen sengop ha ya meh haga jing ka jwa dei mengata ka yo pupol haga siti ke jung syam kinong episas Ukraine ya kini ka benta ka tien ke jung blai haga lenong ka basau kut kat atway do at basau la ngi pule hang tu ya ka bong tu ino ya ke jong tu ta ko briu bala temen tu bangin kupno ya uta o briu bot thamai o balong ka dor ke jong blai o badon haga jing long hok ke jing long khoi bat ke jing long ka basisa ai bersama bangin yo ban kupno yo ne ubreu batmai o balong uniken o bon kai o bakoi o bon ka o bon kedor ke jong blai o kop ya ke jing long hok ke jing long khoi bat ke jing long basisa ka bade yang ngapi piru ya ke bangin yo kop ya ke jing long hok ke jing long khoi bat ke jing long basisa haki ai baro te hang taken ya ka bau trai bu blai una sngop ha ya pi bat yang aru biar ka bangi oban em ka jing em ka pen supa ya ka mon ka khot ka jong palai bat ka pasau ka jing long ka jing ka meri i kalong ka jing long basisa ka bak ka don naka kalong ka badai yang abadi piru ya ka bangin yo ya kini ko ki persama ka jing long basisa ha ki jing sempang ya ka bangin yo itu ya uta ubasisa ongga kitin ke jong blai lada pipule naga siti ka baning kong Yones na kalenong ka basan kat khot na ka ba arpau ka ongkum ni ngitip ru ba uta ubukunu blai ulawan bat ula ai hangi kajing syampang kenang bangin yo itu ya uta ubasisa bat ngilong ha uta ubasisa ha uta ukon jong u Jesus Christ une ken ulong uta ublai basisa bat kata kajing em
bam jukot une ke yulong blai wasisa bat kajing em kapa bam jukot lagi kopi kini ke jinglong ke basisa uganong sisa kajing kemen kapa kerau hakajing em kajing no kata ka janmit jong ka jing sikri para sama bat ki para mangit bi ki jong autorai jisu kajing kali kolong kom ke bangai ke bakum no kajing pen krek kajing ya kari sni ya ka bang yok diang ya ka hatung idon nem ya kini ki sautali ki jinglong ke bas nu ha ke jing mot ke jing perkat ke jinglong ko ha ke dot not kajing ke jinglong hok ha ke jing em kajing bat ke jinglong basisha ha ki ei baro ritu tep ya kini ka wei balada kini ki sautali ki don ha ke jing em kajing da shisha kajing kemen kan long ha ke jing em kajing bani ia ka baka meri ka yo ia ka jing keman o ka yo ia ka jing keman ia ka bangi le magari ka benta ka tin ka jong play ka bangi yo ia ka ban puli ka ha ka lenong ka baningkong ha ka khot ka basau pun riu basau pun nyau ka ong kum ni ka meri riu ka ong ka donu jenga ka pen krau yo trai bat ka mensim jenga ka syat kemen nau play unang penim jong o ka keman ka syat kemen nor belai bakal yok pediang ya ka kau try ulah ayaka bat kan long rukum jo nak nda jong pi bat jong para sama balada nilai ai ba sisa ka di kejing long kejing kajing kemen kejong try kan yok jaga haka do not kajing ma kita to ai bagi di kubur ke tien kejong blai haka di jamit kan ke por ka mata kan yok long kejing perkat ya do jing mat kejing perkat ki ngin mi na kejing sikri da kejing perkat bat kejing puson ki bat da ka kelil di hatung ngalong nem usamlas kasamla ka ba kejing long smur kejing perkat ka don hatung ngalong nem usamla ni ka samla bagat kejing long ko ja ka donot ke jang ka don ni kata kejing long hok ka don bat kata kejing long basisha haki eki boro ka don ha kejing ka jang ai ba ublai unio ya ka ban kerkui leng bakan ka benta ka ketien keju haga diga jan mit ka benta baru blai unio ru ya ka ban kerkui badun ai kejing kemen kejung trai kan ya ine bat kan ya dapat kejing kejing naduk menta bat sidu ki harta ki bom jukot jok asik em kejing ublai na ka benta buram keju amen ya ingu shisai ublai ya ka ba ula ai hapreng jungi ko kubur ko koror ru takata limbai pastor as kongtim pa yes kam gadi kubur ka kran ingi baro ba sha skor ka tin jong play ka jing khot hi jong kubur ka ni kam por mda ka long ba kumno ka jing pen kre ka jongi ya ka ni christmas hatung pen kre da ka donor ka basngur ha ka jingmut jing perkhan hatung pen kre da ka jinglong bo bha hatung pen kre da ka ta ka men siam ka shisha bat ka men sim ko penret man aitilut il di ho play ngai u play le bo men sim ula kran ni phi ula kran ni we ba sha skor ni ti jong play bar kita ki ba sha skor ba pediang ti jong play kalong ka jingkar khu ba khra ba kalong ka buram u play ting la poi ha menta ka pen kut yang ni ke jing sang lang jong ni hari ka por menta pa di ai ngo u play ya ka jing don rekat ka jong play naru pas dang pada hadu ni khilimat ka menta ublai ula kerku shisha ni bat ngai skam bangi kum ki bangai mat kham dam ki khon samla jang balang ngin long kita ki kristan ki pendan brom ublai ha ka ji mg manas ni te bo pen wai no ini ji sang advance christmas ni hani ko por menta nyer wai nang ji roi ka ba shispa khat lai ka ji roi ba shispa khat lai bong chris lakha komen siam jong la to sha skor ki ji roi ba thiang babang angal khuat ki wan ban pen bana ka khubor phla bathian chris lakha nong pandem ki angal girwai hapneng saudong ka khat girwai lang jaj bri man ta to shat kemen kiru khoj boro ti kemen ki jing tha boro ti so yau blai tu min yero girwai ka jingwai ka ba shispa khat lai ban lakut ka ni ki jingwai masba ban khot sai sin pat i nong kran in ai ka jingdoi kerpang bat kum juru in ai ka jingkru khu punwai
đón ca kết kia mai làng trái bên riêng bên tam tu sát bên kia riêng phút ban ngọc tu giác bên kia trình thao ban ngọc tu ya so ya lấy tu nhìn ya nong ap lang bot alek kakit la sio ku boy pelam haki jing wai deng la pen la yin nong pen on bam la kam praise la kam đèn sao đón ca kết kia vai làm trái bên riêng bên tam tôi giác bên kia riêng khuôn ban gồm tôi giác bên kia rình thao ban gồm tôi giác so giác ướp lấy tôi nghiên giác gồm Agel kidem kia joka jing terem kau kadim ya jing it baki tadeng no kim juyo ikat kadim praise lakam đèn sao đón ca kết kia vai làm trái bên riêng bên tam tu sát bên kia riêng phút ban ngọc tu giác bên kia rình thao ban ngọc tu giác so giác ướp lấy tu nghiên giác gồm tu giác vai chốt bên bằng gò làng bên đòn vương làm giá ướp lên bát kỳ ai nghèo chốt ya so làng bạc là khá đông tôn em lên praise là khá đèn sao đón ca kết kia vai làm trái bên riêng bên tam tu sát bên kia riêng phút ban ngọc tu giác bên kia trình thao ban ngọc tu ya so ya ướp lấy tu nghiên ya gồm tôi pun wai no au blai bo kapa jing ba peneng ni ai ngo i mekan ran namar ka jing don rekat ka jamai patni leng ba jo ka jing sekri ko try meru bas dang ka jung ka ko try hadu ka ni ka por ya ka bangyo ya ka ban penwai no ya ka ko try ngedi sngau sisa kan rat ya ka jing don rekat umun sem ba ko yu jamai ai namar kata ko try balam bagane ka jing sekri ka bangyo kan yo long ka jing kat ko yingi i wai pi ko try ki ba yo ya ka ban sekri ya ma ya ka bang yo ro blai ya kata ka jing ko jing mot ka ba thamai ya ka bang ye be se kata ka jing long ka ba sngur ha ka jing mot ka jing perkhat ka jing ni be au blai ha kata ka jing long ma ko ha ka do not ka jing ye be ya ka hok ka jang ko try bar ya kata ka jing long ka ba shisha
kenang ba onyo ban kha yemi ko kenran hakado onot ka jingi pat ngeda ngej au blai ya ka benmino nagam da jingi menmino atrai ila ka jingi khun ka balang ka jama bat menayai kerku lembat ki pangit baro bang ya mat ya ka jing kerku ka jama mereka bawai no jonggani ka jing sikri ka trai tu pelait no ingi da ka jing kerku ka jama daga baai bagata ka jingai ai ka badap biang ka badap kerhai ka jong uturai jingi Jesus Christ ka jingi ba ka badap pamcukot sebab cukot ka jong play bokpa lamba ka jinga slok ka bohon pen sat bor ka jong omen sim bokot tu da ai bagi ni lai hoi play ka nukat lembat ni lemru ba kitiri khoi tri ungai ki badan saudang setelak ka botai ki bawat ki bakot karpat i medagon bakoi menta halakataru